Iro itrai sai sit pat ngai kble pi baro hakerteng ke badan portam ke jong jisu hakan ke video ngan petip shapi la sedon pedeng jong pi dang sedang banyak lenti pat utrai pi i shibon ki jong yu i pau pi kwa banya share kata te la pi phone nga pi to e kapor jonga chicken tai ai te sakiwe ru ki don kam ban phone nga te kamot kalak ta bhai kapor ba phinia thu lai sau santali ki jing post new ki jong pi ki jing shem ki jong pi lem ba ka phone te kamot nganom la re bangan ya kren than bat ki briu tang bat iwe ibriu kata sabat ki we te ban kata phone than ru kamot man bu ya ka phone hajan ru kamot kam da bha than hi re ya ka kot ka khia la ka long ya pi ne la ka long ya nga ne te la da don ki ba kwa ban yo man sia man yo ki jing hi kai ki ba kham bania te phila ban wan kendu ya nga ha kanu ka sngi ru lai tang ka sngi utrai bat ka sngi ba ar ken te phila ban phone chua pat yo bangam don ra hayeng te na ka benta ko pniang te ka de be ka sin sajan ka bang kendu kerpangi ki briu te henrei na ka benta ka jing slok na ka benta ka bangan ai man sim ye phi pat te phila ban wan ha kanu ka sngi ru tang ba phi de ban phone chua nga namar ba la da phim phone yo ba phim ya shem pat nga phin sa jinjar phin sa sap e ka bai let ka bai wan kum nu te ki jing post new pat ki ba tang ka wei e kum to phila ban voice message la ne phila ban pha message ha po whatsapp jonga ngan sepet bat ngan sa voice message phi ye ka jing mot jongka jing post new namar la da iwe ibriu ngan chimpor tengkenta shikenta te hakashi sngi te kibriu kibon te ngamla suraban pendep lut ya parok khot te kala sa teng no ka kam bat ka jabing jonga ru kanom trekam shure ba da bun palat kinong phone te henrei kini badan kam jing duai e ru phila ban pha message ha ki whatsapp te phila ban phone ru kini ki badan kam jing duai le re tang ba dala miet te phila ban pha da ka message te lada fi phone ru lada ngayo sngo ba ka ring ka phone lada ngamra re wat nom khuslai re lada wai hi marwei uble u tep kham bhai kata nama danga pen mi bor em tu la met ngam yo thia sndon chu re te danga la yu email call kum tu nga chele kum no ngala dwai no marwei ngal ong trai kini ki bri ki phone nga thik ki don kam jing dwai te ka jing don kam jong ki me te tep kham bha te ngala dwai bit na do ka man sim te kamon naka benta iwe artali naka benta ba phone nga san chipo minute te kam dak ta than hi re kapor han re don pat ki ba san chipo minute la ra ban pendep te kamot phila ban wani kendu nga ha kanu ka sngi te phi sa phone chwa ka nga bangan yo ban batai phi bangan ai man sim phi tang ba lait no ka sngi ba ar ken ka sngi ba ar te kamot bangi long ji seng te ngam chukwa ra ban kendu yanu ru banga thut te kar kom chakri blai ka jonga te namar kata phi sale kumta ka juat nam sngoi e re kitu ki ba kwa ban kren slam bat nga ha phone ban kren slam ru kam bha hi re ka ta i ka koi khia han rengan juba ba hi ki jing post new ki jong phi ki ba phi la ban comments ru ngan wan ra leng ba ki videos te phi la ban pha message whatsapp ru ngan yo ban batai personally phi te kam le phi thu ha po comments ngan yo ban plat pat ba leng ba ka video te la phi thu ha po whatsapp ngan chu batai kum to te kamot phin sayo ba hi ka nya ka juba te la da phi kwa pa ban tip kum no phin ya lenti ha ka no kur confidence shibon ki jing kali na ka tien ka jong uple te phila ken ban wani kendo nga ha ka no ka sngi ru phila ban wani kendo nga ti ki ne ru ki ba pang ki ba shitom ki ba kwa ban kendo nga phila ban phone chwa nga ha ka no ka sngi te tang pa phi de ban phone chwa pat yo bangam don re hayeng te dangala ban kendo ye phi de kamet ngani kendo la dangam la pat ki ba pang ki ba shitom ngan duai lang ba ka phone ru ken te lama ka phone ru ngala hi ban duai te ba pang bestom phila ban phone be nga te on dala met la dangam ra ru wat nom ngoi e re wai bangala yu i ka message ngala yu i ka miss call te ngala duai be te nak mentai kini badon kam phniang te kamot tang hado nyo baje ken wat nom phone chu re khnang bangan tip ba ki tu ki call ki wawan hadin jongka nyo baje ki dei bet ki badon kam jing duai bangan yo ban duai kerpang nam ta jongki te na benta ko phniang nak benta ki wei pat ki dawai ki ba nga jushna te phila ban message nga phila ban phone nga khatwei baje hadu nyo baje
แต่นามันตะกี้จริงด้วยพิลาบันเมสเซจฮักนุกนุกปอรุละเลยเรแต่ละดังอาระรุงาละด้วยพี่แต่ยากบันมันสิ่งที่งาระบัดฮีตั้งกับบันเมียฮีงามละชุรบันระแต่หันแรงาด้วยปัดฮีกันนักบันตากระจงพี่แต่ละเสบนบานนับเต็งจงพี่เพิ่มสงบโถสงบเท้ากับจริงลันตีพิลาบันโถลุปากิจิงกลีสวรรค์กันโดยังงะงานสีโถพี่กับลันตีกุมโนบพิญญากัดบะกุมกับลันตีกับจงอุบเลยแต่ยรออุตราย